Habaya day bat kejinglet penyeso NPP Dr. Celestin Lingdo ubaderu UMLA ka umsning ka party congress kinongkit kamba khmat ka party congress na umsning constituency kilong ba kimdon jiktip ru halor kate kejinglet penyeso NPP namar ha kejingelang badang syudap hapdeng UMLA bat kinongkit kam ka congress ulong ba unsulet ban kersan sorkarno Henry Uklempen pau ne aiksai halor kejinglet penyeso NPP kane ka pau perthei menta kasngi ha kejingilang kablalong de kinongkit kam ha umsning block congress committee UBCC kablalong hanong thmai umsning ha kabai klapen pau ye kejing benyau kabajur hal kejinglet penyeso NPP kabak kendit u Dr. Celestin Lingdo bat u baklempen tip seginong trai ka parti ha kane kejingilang lawan banyadon ringkat u ad hoc president Karibhoi district congress committee uba MG Kharshan Lor nangta uba Rocky Marwen President ko umsning block Congress Committee lembat ki wede kinongkit kam ni ki unit bapher ki bahap hapo ko umsning constituency kumban kedo baki laingut ki MLA ka Congress kintup u Dr. Celestin Lingdo lembat arngut ki belasya suspend haka Meghalaya Pradesh Congress Committee kata uba Charles Marngar bad uba Gabriel Walang ki lej penyeso pura Second National People Party hak singin nongkong pangkat kata kasabut kata kau siapa sekasih siapa ni kau ini nak bilang kau hagati please go ni pibalo please nadarmu please buku berdoa ini ada kejialam jumi pamantakasngi nakaliang jongka umsning block congress committee nilabu ya ka central executive committee hakaba ki nong kitkam jong party congress jong umsning constituency naman laki area ngilai poi renti kat kibala ban poi pat kani ke jingelang kumba PE bahadin manakaliang jong UMLA jong umsning constituency Dr. Celestin Lingdo ubang ngila penjob na party congress hakba ilai let ban penyesno no yalade sya ka National People's Party kani ke jingelang ka kirki jong umsning block congress ngilayo ban pelong matakasngi hakaba baro ngikwa ban pensyai sya baro kinong kersan bae jong party congress kinong tre jong party congress haman la kisnong githau haman la ki unit ngikwa ban yathu yepi ban pensyai syapi ba ka jinglet jong MLA jongi kade ka rai jong ushimet ba ka party congress ka jongi ka umsning block congress kamdan benta AARUM hakani ka rai ka jong kata kade ka bang apa ban pensyai kaum muslim block congress baro kinongkit kam di badan hangni hakmat jong muslim block congress jong district kinongkit kam jong youth congress jong mahila congress kinongkit kam jong area baro ninang yaine kum ka party congress bat kum ka muslim block congress committee hangni hapo umsning but ni tentu ya ki nongkersan ba ik jongi wat lada MLA la legno sya kaseng NPP kumangong kadi ka jingrai jong igishimet ba haka shipau tarik jong ubne ubnai August haka Central Executive Committee ilaya tu haka tega meeting bayong bangan let kersan ya ka sorkar nakamenta bangan wanra ya ka roy ka par haka de ka constituency bansyong haka liang ka opposition kamde ka basuk ban pendap pendiang ya ka constituency borok way bat ya kipat ba ki bajuan ban dan kam haka office ka jongi kata ka de ka jingpun sngo ka jongi de naman kata na kencu yi ginong kersan ki bait wala da MLA lalet na terpat yaki ba phimdei ban yerit mensin mo na ko mo president jong ka party ginong kitkam na du secretary ki vice president paro ginong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencu ginong kersan ki bait ba wat red mensin ka umsning block congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya ka jing syakri ka bajanai hakini kisgi banang wan haka jingim ka jongi ka man lakasgi tikane gidi ki jingtu ba wat na red mensin ka umsning block congress kadang scam ba kadang yai teli kani gidi ka meeting ka mangikot ban pensngau ya phi kinong kersan ki bait banganget ba hakani ka jinglong jingman ka jingkedrum kendram mo baro phi dial de jing shisha ka ba phi bu ya jing keli kai ka ba ipensngau yangi kade dangshen no kumangong ipi ka spotrik haka Central Executive Committee
iong ba nganhap ban kersan no ya sarkar haka spotrik jong benai August 2008 ngiladon ke Central Executive Committee ila pensno haka jingelang ba bansu syong haka opposition kat bangabu iki proposal ngam juyo kat babu nam ta development mo lada ka de haki surok lada haki lenti ke singkin lada haki nogi project ngai iba lada ngadon ha opposition ka plat yang ban yo ya karoi ka par jadi nomor kata-kata ban pendap penbiang ha constituency ila pensai ba nanlet no ban kersan ya ka sarkar kata ka de jing pensno ke jung kata haka spotrik haka Central Executive Committee jong parti Kongres ka ying hibor aku we kala menjur ba nginem don kano ka jing kentho bala de ngim don kano ka jing snow ya ka jing rai jong ishimet ba ngila rai ba ka parti Kongres ka jungi kanam leg but ya sya ka jingrum ka jong sya ka parti NPP ba nginyai ne ha ka parti Kongres mar kani ka rai ka ba ishim kalong ba nrung sya ka NPP ka de ka jing rai jong ishimet mar iong bandi sno ya bandi syukersan sarkar banuan ra ya roy ka par kani ka rai ka ba elect pat banya sno bat ka NPP ka de ka rai jong ishimet bar ka parti Kongres ka rai ka bang ishim ta kasi kalong ba nginyai pen scam ya ka parti ba nginang miai penne bat ka jing kerpat igi baro inong kersan ibe ya parti Kongres ba wat merit mensim ngidon manyalam ya parti Kongres homestay uklat no lane ukpa jong kaying nyuma umi no na ying lane uli sa shaway lane ulangan hapong lane ulayo briu no shaway kum kaying mano bam sosi no nidap da jing snodiang nidap da jing snodiang kum ka parti aba mangi ngila kersan ban penjob ina ka parti Kongres tang ba ukpa manta mo ukpa jong kaying uang ngahap ban lek no ban wat bela shaway ban pendap iki khun ha constituency kababot ba iong ba inlet rong siya ka NPP ban wan ra ka development ha constituency te kum ka parti ni dia ngidap da jing snodiang ni sosi amar balay ba ngila penjob ina ka sing Kongres baro ki ya kata baro ki tip ka jing job dan i ka ba arsin kadi ba iya ini aga parti Kongres aga ban kong baro ngis ngosi hendai ndangi la yalong jingelang ni pek pat dia ka jing poi jong inong persan inong tre jong parti aga ni ka CEC ngi ba ka don ka jing singan bat kum ka parti ngidang ya teli hadu menta bat ngim tre ban but ya sya kani ka parti ka ba iro ba kalong lendet ni kalong jendak rekat mo ba ka jinglet ka jong kala pensyayong kala pendum kebuit ke start ya barok ginong kersan ginong kitkam ba ilet marway klem da yetu ya ginong kersan ge ba klem da yetu ya ki ban pensyai ba ngan le sendon mandrung syak NPP jadi marta kada wadrit mensim kumbang alakren ba ka jinglet ka jong ka jingtmu ban wan ra ka development hakani ka constituency na ka menta ka jingmentoy upaj ba ya kata ka jingla ka jong ban wan ra ka development ngin sapet ka syong hai Henry ka parti Kongres kadon ha umsling ban syakri ban ai ka jing syakri yo paj ba ha kani ka dong bakatan bisbo dong nong yalam pidon la ka jong ka jing yo haba pilong nong mi khmat mano bam pa ban pendap mano bam pa ban penbyang haba wan ki nong kersan ki ba syak office ki wan pan jingerap Henry pidon ha opposition pilong helpless pimla ban le ki surok menta ki development kat haba pai ki lenti ki singkin pek ma pi kisa hongreng bumtu ibabun ki surok ke jingdu babun ki development ki sakut kisa teng pek ya kani ka maternity MCH hospital hadu mentam la ban pli bale ke daw ka minister kalawan kala kular bangin pli no how December ngan I Christmas gift pi doctor ila kren wat hak assembly ro Henry Kampoy shay ro te ke ba piong ba hak ba ide bat kata kum ka parti hi mo dan ban no bad comments ya ka move ka jadi